Kawai ke jingkieng kebetulan ha kawa yakang ha ka shnong khappud ha Lahaleiñ. Bentai ke sengi kala Dkut bat prapom bat syak rong lut poin ha ka umsau bat kani kala bu jinge hadu kata-kata ya ki paidbah katain khappud ki bejuyat lengba na kini ke jingkieng. Barok ki kali ki benangwan na ki yeu ki bekit ye ki breu bat ki jingkit ki la sakut ha ka ke benta bat kim la chu bania shiliang. Bentai ki breu ki la shushna jingkieng hi de ki ding tili na kuwi ke jaka tang ban lait banjam shiliang. Ki paidbah ki benangwan jingwan ki bekentup nadu ki rangba ki kintei ki kena hapadeng ke jingter uslam bat hapadeng ke jingma ki la shuya par bat ya suki-suki de kejat na kitei ki ding tili balapun na shiliang haringkat ke jings air mensim tang menpoi shala shnong. General Secretary jong ka Joint Action Committee jong ki sau bar shnong na thain khappud uba raja switchen ulai thu ba menta ki paidbah ka thain khappud ke liya kendu jing hadu kata-kata ha ka leit kawan ha ke kit ka ba namar ka te ke jingkieng kala sha penjulor bat sha rong no point ha ka umsau kumta na kaliang jong uba raja ula kerpat ye kinong trei jong katnat PWD ki badon ha shnong hingaria bagin sobha banwan ya rablem henry hadu menta kim shem lapoi satia kumju ru ula kentu bat kimi lenti ye ki board district bat ki bor badai pej bagin sobha ban shim ki lem ban pej ye ki jing bagi paidbah ka thain khappud ki bajuya kendu khamtam ha ka lei kawan na ka daw jong ka jing Dkut bat ka jing julor jong ki jingkieng. Kumban chupen ken mau kawai ru ke jingkieng RC bridge number sanpusau/iway kabadon ha ka thain khappud hajan jong shnong simplong ru kala sha rong no ha ka menha ka khat nyau tri uyayong ya kini ke jingkieng ru hadu menta bat chem lala banchna bat kini ke jingkieng ru kadai ka bapaniso ye ki babon ba ki shnong ha ki thain khappud ha East Jantihil district kinong shnong jong ka shnong simplong bat ki shnong ba marjan ki yathu balada don kam man leit sekli irian sha kiang ki ha banya de ka jat na ka wei ka jingkieng ya ki jat kabadon ha ka wa lukha tat hadu bakin dapoi hasurok national highway hasuna perdi ong ru banadu ba katika jingkieng kala sha penjulor hadu menta omdon shu ki kali ki balik bawan sha katika thain